Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kasnong so bar kadai kajaka kabadan kam haringkat ki khana umin berim khamtam hagajing penne ya ki saukun kamay mariang ki klau ki batam bat ki snam. Katai kasnong so bar kadon nam ya ki khana jung ki phareng nadu ka jingsin shar British ka khubor ka basngotanat ka long ba ki pat ba long shong shnong ki penne lariti ya ka jingkhut bat ka kam ka ba ki ju imjak po ha ki bri ki bsa lingba ka ta masa ka ba jura khi man kasnem ka ta ka so bar tourism festival. Ngiwan na lai ngầu sen ka si ôi kêu indit pengan pasyat nda ini isur kawar ôi kêu Gi ai kamu kadam nang kong nang syap ya u nang thau pelat ka jot ka rembat ban yang rasong ka daw. Ya katai kata masala de pelong hakilai sngi kablas dang nadu kalai potrik u kalalingkon bat ka kutno hakashitarik u rimpang arhajar arpsan da ka sobar Cultural Tourism Society ha ka jingyalam u chairman rangba KS Lingskor u badairu u sordar ka sobar ilaka bat uskatri rangba si shulai ya ka program penne laki snap kishinna ya ka jingkhut ban penne mariang kabatip kum ka biodiversity forest lingba ki lariti jingim kamai jakpo kinong sobar la pelong hajaka penne pensa khlau hakli umlang biodiversity forest sobar East Khas Hills district u Professor Desmond Kharmau Plang head na creative folk role department ula long ukongsan banpli bat ai kisaki bat ki dak tho ba ula lumlang ya ki jingdan jingem jangkashnong bat ki dur ki dar lingba ka jingwat bnya ti bnya na katnat creative folk role ka school ba nehu hasngi sedang ya kata masala riti khut maryang kat kum ka dustur kinong so bar ba ki let bri ban khet later pan ban lum ya ka ba ki lapen I ya ka skin ka ba ki shinrang bat kan thei ba ki trei but u Professor Desmond Kharmau Plang uday Wayne naki nongti benya uba la Juliet man kapor. Atama sa penne lariti daki kam penjengam ya kasnong sobar but kajingya kop long program ya ki nongshong shnong ki bakentum ya kajingya kop draw ya ki dur maryang ki culture ki badon hathem sobar but kajingya kop ruai pawar ha kasngi sedang. Ngiwan na lai ngầu sen ka si ôi kêu indit pengan pasyat nda ini isur kawar ôi kêu
ai kang u kadam mi ai kang u kadam nang kong nang syap ya u nang thao pelat ka jot ka rembat ban yang rasong kadau. Professor Desmond Karmau Plang haba pasyo ya kapaso kasnong sobar kadai ka way na gijing tmu kaba palang shinna ya gijing rius pa akipat sobar kalong katem kaput karwai kasyaw bar kasyat kakmen yathu uwe unong wat benya uyathu shu kamet ba uhinyo trap hinyo skum lingba kasnong sobar bar kithem kathan sora kalalong kum ka way na kipark siar rong jirngam ba itnat de haprthei kalalong kum ka yingsa jugi sim kiso kiknyang gibsya kani kade ka park siar pala ai ta ublei kinong pateng banri ban sumar ban pinne maryang ubriu umla banat ne bathan na ki saudong saukun ka maryang bad ukhun banriu umla banat ye kariti dustur kabaim baka kamai jakpo lingba kamei riang banbam kabakai perthei kalong gawai kalariti dustur ban pinne ban khot ye ki basyang perthei yathu Professor Desmond Karmau Plang. Kesian keba khasan keba khandriu ha keba ngawan yo kucat sagani ka jaka keba I thiang hado kata kabadon hapne jong kebri hunyo trap kebri hunyo skum kani ka program kepala penbaik hang ni ha kli umlang kadai kai keba lesi keba mi naki jing yakran kiba kidkhot chunga society kilawan syam yang kilawan syam ban kendo yang hapo jakat rekam padhang tangi ya persyang mania sandur ya kenika program kaba pipin sia sakhi taki khmat lejong hakini gila isngi ki bobot kawai niki jing thmu jong kenika program kalong ban penpau bat ban palang ban pensinna ya kejing ruspa jong kibriu kibasa hakini ki dong kithan haka tem kaput haka ruai kesiau haka syat ka kemen bat kumta terter kini bro kidi kisnap jong kata kamet ba jong ka culture kejongi unyu trap nyuskum lada pipai saudong pini ba ngingi syong hagawai neki park siar kiba ke park siar kaba ruspa hado kota kata mdai kebastem murmur dagarong jong ka siar hendrei kepapen palang dagarong jernam jong iding kisiet ki balong kayeng sa kayeng syong jong ki sim ki do jong ki khnyang ki puj bat kumta terter kene ke de park siar ke ba laai nakapenta jong pi bat ki pateng gi bahadin ba phinia ri phinia sumar phinia phinia thon bat phinia lekat bala wa phinra bon kentiu ya kini kijaka kini kithan kini kithausen kadon kejingnya dei ke ba kerpang bat kadon kejingnya dei ke ba jan hapdeng ke maryang hapdeng ubriu bat hapdeng ke culture kini gidi lightly ki snap jong kata kejing sisa ke ba umla ban perlai lok umla ban dekat hendrei kini gilong kumanai nuksano kilong sibenta jong kata kejing sisa keba yaso hakerkom keba kerpang ba bat kejing embryo ngingim la ban nialai naka saudong saukut ngim la ban nialai naka maryang bat hakaju kudur ke culture keba ngingi penmi ru kami nakata kejing dei jongi bat kamaryang tingin saya sekhi ya kita ki snap ya kita ki benta
jong ke culture jong ki brio ki badon chakani ka dong ka than but nga ai khublei kerpang ye gitu ki nong simbenta gitu ki bani simbenta hakarwai ka siao haka power ki bani simbenta haka shat ka kemen ban peni ya ka sab jongki but kini ki long ki ban kring but ki ban ya kata ka jing ya wer kata ka dawat ya kini ki brio ki bawan segidi ki dong ki than nam ta ka jungo operthai na ka menta ka kai kwari but nam ta ban pet nya ka jing itnan ni jing ithiang jong ki ni ki snong ki thau ha ka ni ka than te kane kandai ka wei ni ki nomuna jong ka ta ka jing tre jong ni ka society ka bala tre borba ban penlong ya kani ka program ka ba ngi don ka jing kermen ka ba scam ngi don ka jinget ka ba scam ba kani ka program kanum kut tang ha kani kesni kanum kut tang hau arajar arpusan ndre kani ka program kan nyai beteng ha kini kisnam gi manang wanru but ka program ru kat ka panang tulun uwei usnam hadin uwei ki program ru kinang ruspa ki program ru kinang khamyar bot ki program ru kinlong ki banang kham kring ki ban punpau shisha ya ka sap ka phong ba katalan ba ki brio jong kani ka than jong ka snong sobar ba jong ka ilaka sobar hi borok we ki don tetang lagi ni kinti